Kublai shibon na kabanta jong pi baro ki bapet yang ni ka video. Ngadai principal jong ka Sora Academy Higher Secondary School Sora. Ka kubor ka mga kwa banyatu ipi ka long. Baka ni ka school ka jongi ka Sora Academy Secondary School. Kala upgrade na kabantaban kentiu siya kakadan jong ka Higher Secondary School dang hausnam arjar arpuar. Ngilala pan play ya ka Science Higher Secondary School ban ngilapha ya ka first batch lani ki candidates ki banyale ya ka exams jong ka Higher Secondary School Living Certificate dang 1000. Minne ka singi ngilayo ya ka results na kabanta jong ka class 12 science ban dakini ki first batch ki bangidon tang sawon ngilala ban pun pass le ki para sawon ban para sawon ki wan ha ka first division. Kini kena akapor bikiwan sim ya ka admission hang ni po school jungi kiwan na ki background selain na ki school ki prepare na keleng jong kali kasi majentia kimde ki kena ki biyo ya kata ka percentage ka bahra ko la ni khandai ko percent ha ka matric exams ka jongki Ndraing kwa panitu kidon ki second division kidon ru ki buan tang ha ka simple pass ha ka matric exams ka jongki Ndraing ka results ka bangi tu menne ka long bagini ki khana ki la pass lot bakiyo ya ka kadan first division para sawon kadon sa koi par kubor ka ta long panitu long iway na pedang jongki iba kateng iritilian ding do ipas ya ka first division but iyo ru ya ka highest mark lene kum I topper ha ka khasi subject hamne na ka class 12 science lengba jong ni ka school ke jongi ndrei ilapau ba ide khna jong ka Ramakrishna Mission Higher Secondary School Sora kai ka daw ko long namar ba ka ni ka school ke jongi kat kum ki kendon ki ba ka sarkar ka bu ka long Mamangi ki school ki bilang pemai ki bilang suple ni ham ban register lengba jong katu ka existing school ka badan ha katu ka snong ka jongi kumta namar banga de na Sora ya ka school ka jonga laha ban register lengba ka Ramakrishna Mission Sora ki exams ki practicals baro ka conduct hi ka Ramakrishna Mission Sora ban rei ki send up candidates ki de ki bangi jit hi mangi na ni na school ka admission process ka dai ka bangi jit himangi ni pedang hi ban hi kai baro asnem ban hrei tang ya kata ka process jong ka registration ban ki exams ban ki practicals hapan pendap nang dai na Ramakrishna Mission Sora kalong ka kubor ka basno tanan namal ba kani ka Science Higher Secondary ha Sora kadantang ka Ramakrishna ban kani ka Sora Academy Higher Secondary School Sora kumta lengba jong kani ka video ngakhot na kabanta jong pi ki hap ki baret ki khon samla ki baret ki bedon ning kong na kani ka snong Sora jongi banshim ya ka senjam lani ka kabu banshim admission hangne po Sora Academy klam shap tiang lapio ya ka percentage ka bakat no ro namar ya ka admission process hangne school jongi ngim shim tang ya ki tu ki bio rapho kandai pho ya ka percentage ha ka matric exams ki jong pi ndrei ni assess lengba ki exams ki ba nadu ba pidang ret ba kham tam ya ka interview ka ba pi angno chisha ban shim ya ka science subject ban pendep ya ka Science Higher Secondary kumta lada phimyo admission haginu ki school ka he kham tam kum ha ki top schools la kalong Shillong ha Sora ki bam ai admission chu ipi ban shim ya ka science subject ka Sora Academy ka priang dak basngong kumen namal ba ka result ka ba men ke thu bawat ki khana ki one second division la ni hado simple pass ni dang la ban pen pass ya ki ka first division bat ru kum jo ban pen pass ru tang first division ndai ban pen long ki toppers hapo ka Meghalaya Board of School Education ho ni ai khublei ya Ramakrishna Mission ni ai khublei ru ya ki no hikai ki bedan hang school ki betrei stomet bat men siam na ka banta ban pen pass ha ya ki khana kani ka school kam dei hapo kanong ba
kumta ki khana kim don company tuition na kumta ki subjects ki prepare kum ko physics ka chemistry ka biology bat kumta tater kum ki khana ki badan hapo kanong ba shalong ki noi kai ki badan hangni ki long be ar phu saw kumta kin hi kai fi bat ki don ru ki shuti light no tang ha ki sni shuti ki badai jongkari bat ka jai ben reu ni khang ya school nrei wat ha ki sni sa jan ni penan kam ye phi ni khot ye phi school ba ni penong school khna ma ngi la ban hi kai ba ban pendep ye ki jing hi kai ki jungi ba phi phina ban ne pha ha po ka class 12 science ka jung phi wat shap ting la da phi ang no chi sha ba le ya ka class 11 12 ha ka science higher secondary ka jing thang la ne ka school ka jungi kadang pli na ka bantai jung phi om tang ki bana sora nei na kaleng ka ri khasi ba chentia kani school ka dan ya ka hostel bar ka hostel ka long tang ya ki khana shrang ki dan chibon ki me ki pa ki bam kot bor ban pha ya ki khon chipo shalong la ne she ki wei pat ki nong ba kumta ka sora academy ka dei ka lan na ka bantai jung phi ka jing siu na ka banta ban yo pan rung ka ni school kandum palan marshi tengru na ka ba phidei ban siu hapo ki top schools ki padan hapo shalong ka ni school kam ai jing kai tang na ka banta ya ki academics textbook and academics situations hapo classroom dai ka ai ka jing kai ru kumno ban em tip riu tip lei kumno ban khap snyo kumno ban rem ban ben kumno ban long dan akor hakman jong ki balasan ki balarang ba ni ladu ya ka akor hakini gisni ka sora academy ka yang hakata ka nong rem ban ai happy ru ya ka tip riu ka tip lei ban ai happy ya ka jing kai ya ka long riu ka man riu ka results ka bang yo man ne ka thu ba umdei bangimla ban pen pas ba ya pi rei ngi don ka bor lang lada phi kwa ban long ki khana ki batrai stom ki batip sngi ki bada angnu chisha ban pule ya ka science hang ne po sora